Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambak penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ki Doktor Jrong ka Sawai Mansingh Hospital kabadon ha Jaipur kala weng yo ukenja Shniuh uba ka Jrong udan arspa shipo sentimeter nakpo jong ka Khynnah kabadang khatsaus nam karta bat langej ba udai Shniuh uba Jrong tam hakpo jong ubrio namar ba Shniuh ba Jrong tam uba kilalap nakpo brio hadu menta udai shispa prapo sentimeter ka Khynnah ka basa ha Shniuh barara Kabahab Agra District Jong ka Jilla Uttar Pradesh. Kani ka Khynnah kala ut sukpo bat ka pri bat kani ka jingpang kala ni shibanai hadien baki doktor kilale ya ka contrast enhance lalap bahaka kpo jong ka kadon AA. Kani ka jingdon Shniuh hapo jong ki brio kadai ka bala jutip kum ka tricho bizor. Kala simpor ar kenta ye ki doktor ban weng ya utai Shniuh. Hakapor bapuj ki doktor kilap ye ki jeri ki mau ki dengkhot bat kiksai ki bakalan ho Shniuh hakpo jong kani ka Khynnah namar bakadon ya katu jingpang baka bam kulmar kat bayo bat haskul ru ka bam ka yo chok ki doktor kilaong bakin pha ya kani ka case sha ka Guinness World Record namar ba kani ka case kala penkhen ya ka record babat ki wepat ka Khynnah ka bayo ya kani ka jingpang kadai ka Khynnah class 10 bat kadai ka khun jong unong rem bat menta kala kham yo bor bat shen on pelanyo na hospital